Hagajigala kai second T20 haparing githele kai kari India Persha githele kai jong kari England. Hagan gijingala kai githele kai jong kari India kila khur ganam job hadin bagilala ban pelem githele kai jong kari England da arthau sauron. Badleng bagan gijing job githele kai jong kari India gitam da arlanot hagan ga series bad ka India ka don kamban job satang ka wai ka jingale kai bani ora ya ka series. Agajingala kai FIFA Club World Cup round 16 haparing ka Real Madrid Persha ki Juventus. Bad baro artli ki kenhun ki deina deuba Europe. Ka Real Madrid ka blayo bandra adukat sansin ya ka UEFA Champion League kad baga Juventus ka yora tang arsin. Hagan ki jingala kai orang le kai bakan sai jong ka Real Madrid u Mbappe ula don rengkat bar ka kenhun badu mi madan hadu ka minit ka ban riu pra. Haba phai shakna ki jingala kai haparing ki artli ki kenhun haga kela step ka jingala kai ka long maria khai haga baro artli ki kenhun ki khlamla abat pen khijar hadu bukot ka kela step badai haga kela mid kata ka minit ka basan peu sau ku Garcia ule yo ban tep ya ka gol ka baning kong naga benta ka Real Madrid badai lembaga ne ka shigol ki rangi lekai ka Juventus ki khlamla shu ban sikuliang hadu bukot ka kendai pe minit ban riu minit ka additional time haga baga Real Madrid kala khor ka nam job da shigol lanot bari orong sha ka quarter final jong jingi lekai FIFA Club World Cup. Hagway par ka jingla kai Club World Cup haparing ka Dortmund Persha ka Monterrey hagan ka jingla kai ka Dortmund ka layo pat pen khi jar dengkong tang ha ka minit ka bakhat sau leng ba Guresi bad ha ka minit ka ba ar peu sau Guresi lo yo biang mat thap ya gol ka ba ar nag benta ka Dortmund Henry Day ha ka kelamin kata ha ka minit ka ba sau peu pra ka Monterrey ka layo pat pen phai ka shigol jong ka Dortmund leng ba Jerman Henry ka ne ka shigol jong ka Monterrey ka khlemla ban pelai ya ka naga namrem haga baga Dortmund ka tam da ar la ka wei hadu bukot ka jing le kai baleng baga ne jing job ka Dortmund ka layo ban rong sha ka quarter final.